Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan ban long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan ban long U Blei. Yn ïaroh bad yn pyndonburom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan ban long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka por kaba kyntang tam, kaba kyrkhu tam, ha kaba me ap ïa ngi ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Ko Jisu, me la ap ïa ka kynthei Samaria ha ka pung Jakob. Bad me la ïakren bad ka, me la kular ïa ka ïa ka um ba im, kaban pynjahthait ïa ka jingsliang jong ka jingim jong ngi. Ha kane ka khyllipmat ngi ruh wan sha me ko Jisu, katba me dang ap na ka bynta jong ngi ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Ngi wan namar ngi sliang, ngi thngan, ka met jong ngi, ka mynsiem jong ngi ka sliang na ka bynta jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, shim dih pura ïa baroh ka jinglong jong ka jingim jong ngi. Shim dih pura ïa baroh ka jinglong jong ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Pyntngen ïa ngi ko Jisu, pynshngaiñ ïa ngi ko Jisu da ka ktien ba ai jingim ïa ngi. Pyntngen ïa ngi ko Jisu da ka jingïeit kaba mih na ka dohnud bakhuid tam jong me. Pynkhuid ïa ngi na ki pop jong ngi da ka jingisynei jong me. Ïalam ïa ngi iwei pa iwei sha kata ka jingïeit kaba me la kular. Ha kane ka khyllipmat ngi wanrah ruh ha kajuh ka por, ha khmat ka burom jong me ko Jisu, ïa baroh kiba pang kiba shitom. Ngi wanrah ha me ïa kiba tlot bor. Ngi wanrah ha me ïa ki nongpop baroh ba kin kylla kaba mut. Lyngba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong mynta, da kaba kohnguh ïa ka jinghikai ka jong me, ai ka kan don ka jingkoit jingkhiah ha baroh kiba pang kiba shitom, kiba thiah ha ki hospital bapher bapher. Ai ki nongpop kin kylla kaba mut. Ai ki mynsiem hadim pynkhuid kin nang ïoh jingkhuid na ki pop. Ma men nang pynlyngkot noh ïa ka jingshitom jong ki, ïalam ïa ki sha bneng. Ai ba ngin don bun ki riewkhuid ha bneng na ka bynta jong ngi, lyngba ka jingduwai jong ngi, lyngba ka jingshah shitom jong ngi. Ko Trai, pyllait lut ïa bun ki mynsiem na ding pynkhuid. Ai ka jingisynei ka jong me kan nang tuid halor jong ki. Namar me long divine mercy ba dap da ka jingisynei ïa ngi. Kyrkhu ko Trai, pynshlei ko Trai, ïarap ïa ngi ha kane ka khyllipmat ban duwai riewblei ïa kane ka jingduwai da kaba kohnguh ïa ka sur jinghikai jong me ïa ka Faustina Bakhuid. To ngin ïa duwai ha ka kyrteng Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ïa ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka jingphla ka jingngeit jong ki apostol. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beit hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, u la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong U Jisu. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga thaw ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity ba. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba u bym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan dem doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih da ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ïa ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei haba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba la pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka dieng ka dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglong lyngdoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkyrmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko pansngiat jong ka jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud U Jisu, ban long ka thymmei ka jingim ïa ngi. Nga shaniah. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid na ka dohnud U Jisu, ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingpyrsad jong me ïa ngi iwei pa iwei ban ïalum lang ha la ka jong ka ïing ka sem, ban duwai da kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem, ha khmat ka burom jong me, ha kane ka por kaba kyntang tam, ha kane ka por kaba phylla tam, ha kane ka por ba phylla jong ka jingaiei. Bad ngi ngeit skhem ka jingaiei jong me kan nang wan tuid halor jong ngi iwei pa iwei ha kane ka khyllipmat. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me namar me la ai lad ïa ngi ban duwai ryngkat bad me, khamtam ryngkat bad kine ki hynmen ki para jong ngi. Wat lada ngim lah ban ïohi ïa ki, ngi dang sngew kajuh ka mynsiem bad ki. Ko Trai, ngi aiti bad ngi kyrshan iwei ïa iwei pat lyngba kane ka jingduwai. Ko Trai, ngi ïohi don bun ki khun kiba kyrpad na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ba bun jait, don kiba pang cancer, ki don kiba duwai na ka bynta kiba pang cancer hapdeng jong ngi, don kiba duwai na ka bynta kiba pang stroke, don kiba duwai na ka bynta kiba pang ulcer, kiba pang dohnud, pang klonsnem, don kiba duwai na ka bynta ka tumor, don kiba duwai na ka bynta ka cyst, don kiba duwai na ka bynta ki khun, don kiba duwai na ka bynta ban jop ha ka jingïaleh ïa ki exam bad ki interview bapher bapher, don kiba thrang bad angnud ban laitluid na ka jingduk na ka jingkyrduh jong ki. Jisu, ngi don bun ki jingthmu ha kane ka khyllipmat, don ruh ki longïing longseng kiba ïam namar ym don jingsuk, ym don jingïatylli ha ki ïing ka sem. Don ki longkmie, ki longkpa kiba ïam na ka bynta ka jingbuaid tanglang jong ki baït batoin jong ki. Don kiba ïam sngewsih namar ki khun ki la ngop ha ka jingdih drug. Don bun ki longkmie kiba kyrpad, don bun ki longkpa kyrpad. Ngin leh kumno, ko Trai, namar wat hadien ka jingduwai ruh ym don jingkylla ei ei. Ko Jisu, me tip ïa kiei kiei baroh, me long u nongpynïaid jong ka jingim jong ngi. Haba me ïohi ïa ki khun jong ngi kiba don hapdeng ka jingjynjar kaba palat, wan ïarap ïa ngi, ko Jisu, da ka ktien jong me, da ka Salm 45, ngi duwai mynta ha khmat jong me, phi ïeit ïa ka hok bad phi isih ïa ka jingbymman. Na kane ka daw U Blei, U Blei jong phi, u la pynshlei ïa phi da ka umpynïang ka jingkmen palat ban ïa ki para syiem. Ki jaiñkup jong phi ki sing da ka mir, ka alos bad ka kasia. Na ka ïing paki bniat hati la riew ki jingtem duitara ban pynkmen ïa phi. Hapdeng ki kynthei bakhraw batri jong phi don ki khun kynthei jong ki syiem. Ha ka mon jong phi ïeng ka syiem shriam da ka ksiar na Ophir. Ha sngap, ko khun, shahshkor ïa ki ktien jong nga. To klet ïa ki briew bad ka ïing u pa jong phi. Ko Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi wan ban dem ha khmat jong me. U syiem un sa ïapmat ïa ka jingbhabriew jong phi. U long u kynrad jong phi. To dem ha u, to dem ha u. U syiem u kynrad u don mynta ha khmat jong ngi. Ko hynmen ko para, U Jisu u long uta u Syiem Kynrad uba don ka bor ban kyrkhu ïa ngi, uba don ka bor ban jubab ïa ki jingduwai jong ngi. Ngi nang aiti ïa ki mynsiem hadien pynkhuid, ngi nang aiti ïa ki khun ki bym patiaw ïa ki sakrament, don ki khun ki bym treh ban kylla kaba mut. Kane ka long ka por jong ka jingkylla kaba mut. Kane ka long ka por jong ka jingisynei ka jong U Trai. Kane ka long ka por jong ka divine mercy. ngi. Ko Divine Mercy, te se halor jong ngi ïa ka jingaiei halor ki ïing ka sem, halor kine ki khun kiba kyrpad ha khmat jong me. Ki don bun ki jingeh, ki don bun ki jingpang, ki don bun ki jingsngewsih, ki don ki pop hapoh jong ki, ki kwah ban laitluid. Wanrah jingsuk ha ki ïing ka sem jong ngi, wanrah jingkhuid ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, wanrah ka bor halor ki met ka phad jong ngi, wanrah ka bor halor ki kñia kaba bam ïa ka met ka phad jong ngi, ïa ka dom met jong ngi, ïa ka shyieng jong ngi, ïa ka bynta jong ka met ka phad. Wanrah ka bor jong me halor kine ki tumor, ki cancer, ïa ki cyst, ïa ki jingduna, ki jingdulot baroh kawei. Ko Trai, kum ka umjer wan hiar halor jong ngi, kum ka slap wan ban pynum ïa ka jingim jong ngi, ïa ka bynta kaba ngi sngew tyrkhong, ïa ka met ka phad kaba sngew tyrkhong. Haleluya, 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 haleluya. Ko Jisu ba ïeit, shim tip pura ïa ka jingeh jong kine ki khun, shim tip pura ïa ka jingpang jong kine ki khun, shim tip pura ïa ka jinglyngnga mynsiem jong kine ki khun. Ki lyngnga mynsiem, ki sngewsih, ki sngew tyrkhong, ki sngew kut lad. Ko Trai, plie lad ïa ki khun kiba kit ram. Ai ba kin dup ïoh ban siew dep baroh ki ram jong ki, ba kin dup ïoh ban tei ïa ki ïing ba thymmai, kin dup ïoh ban ïoh ki kam kiba thymmai, kin dup ïoh ban pynkhuid ïa ka jingtngit baroh na ki ïing ka sem jong ki. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, ai bor ko Trai, ai bor ko Trai. Da kane ka bor ba phylla jong me, da kane ka miracle hour ko Trai, pynkhuid naduh 3 baje 4 haduh 4 baje, ka long ka por jong ka jingkyrkhu, por jong ka miracle. Leh miracle ha ka jingim jong ngi, leh kam phylla ha ka jingim jong ngi. Ko Jisu, ngi kyrpad ha khmat jong me, ktah ïa kine ki khun baroh. Haleluya, haleluya, haleluya. Leh kam phylla ko Trai, ba bun ngut ki khun na ka Ri Khasi Hills ki nang duwai lang bad ngi kawei pat ka sngi. Ai bun ngut, da ki hajar ngut ki khun kin duwai na ka bynta kane ka por ba phylla. Ko Jisu, khring shuh shuh ïa ki khun jong me sha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ha kane ka por kaba kyntang, kaba por kyrkhu. Ko Trai, ngi baroh ngin kylla long ki nongrim nonglang khubor na ka bynta ka jingbha, na ka bynta ka jingkyrkhu ïa kiwei. Haleluya, haleluya, haleluya. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, da ka bor ka ïathiah jong ka jingkyntang lyngdoh, nga theh, nga dumok bad nga beh ïa baroh jait ki jingpang, ki jingshitom hapdeng jong ngi, ïa ka jingsniew baroh, ïa ka bor jong u ksuid u khreh ba pynshoi ïa ngi, ba tynjuh ïa ngi, ba pynjot ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jingkhuid jong ngi. Phet noh ko ksuid ha ka kyrteng jong u Jisu ba dap da ka jingisynei na ka bynta jong ngi. Ngi sngewhun, ngi sngewbiang namar ka jingdon jong u Jisu mynta hapdeng jong ngi, ha ka dohnud jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Ko hynmen ko para, u Jisu la ktah ïa phi. Pdiang na u Jisu ïa ka bor, ïa ka jingaiei. Haba ngi pan da ka jingngeit, ngi la long ki trai jong kata ka jingaiei, namar u Trai um ju kyntait. Ha kane ka khyllipmat ngin dem, ngin mane bad ngi pan ïa ka jingkyrkhu na u Jisu na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shim ti ïa ngi, shim ti Trai. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, kumba ngi la pynbna ïa ka YouTube, ngi dang pynkynmaw ïa phi na kane ka sngi Saitjaiñ, kaba ka dei ka 3 tarik, ngin sdang ïa ka Bible Convention bad ka jingduwai pynkoit offline. Kaba mut kito kiba kwah phi lah ban wan shane sha Mawklam ban shim bynta ryngkat bad ngi ïa ka jingïalap ïa ka ktien U Trai bad ka jingduwai pynkoit. Kan sdang 9 baje bad kan pynkut, ngin pynkut kumba 1 baje shiteng eiei. To kito kiba ym lah ban wan ruh phi lah ban duwai bad phi lah ban pynphriang ruh ïa kane ka khubor babha sha ki hynmen ki para, khnang ba kito kiba kwah ki lah ban wan shim bynta bad ngi ha kane ka convention kaba ngin sdang hadien hynñiew bnai eiei.